Kublai Shibun Yapi kiparlog ke bajus ngotenan ban pej ya ka video jong kane ka channel nakapor syakapor sngau ba like bat subscribe hadin balaya khaj lai gol ha ka first leg jong ka Champion League ha pedeng ka Inter Milan bat ka FC Barcelona menin kamin ngioi ya ka jing yakun ka bakruj ba ha ka ba ka Inter Milan kalalaban pelim ya ka FC Barcelona halayik ha San Siro da sawlalai gol ka jing temu ka FC Barcelona ban yora ya kane ka Lempung ha ka sin ka ban riu kala pulam no ha kane ka jing yalai kai ngiyoi babaro arleng manla kila yalai kai ba hoi ha kane ka jing yalai kai ngiyoi ba kham yalai kai ba ka FC Barcelona Henry na kadau ka jing snubok kala syarim no Martin sedang ka jing yalai kai ka Inter kaliyok thep tang ha kaminin ka ba arpuai lengba Martinez ka Argentina Hashua ban kut hiteng no ka jing yalai kai kaliyok thep sashi gol lengba ka penalty da ukal Hanoglu hadin ka jing sya penur Martinez ha uko bersih habas dangsa ka second half ngiyoi ka Barcelona kala persyang panyon kela ya ka Inter da ka bayok tip kela hadu lai gol bat tip argol tang hapon riu minit lengba u Eric Garcia ha ka minit ka basan busau bat Dani Almo ha ka minit ka ban riu peu sashi gol na urapinha Hashua ban kutno ka jing yalai kai shu ka FC Barcelona kaliyok mensimba hadin bakaliyok penpai yakine gilai teli ki gol klempoi berkat shua ban waino ka jing yakun ka Inter kaliyok ban penpai sashi gol lengba u akarbi ha ka minit ka bakhadu kata ha ka kendai pulai minit ka Inter Milan kaliyok ban thep saya ka gol benjom ha ka minit ka bakhandai lengba Fratesi bat bu jaka yalade ha ka final jong ka Champion League ha kane ka jing yakun ngiyoi ba ulamin Yamal ula persyang kilat kilenti ban yot tep gol Henry ka jing tweet palat urang ap gol ka Inter Milan kala pelong yo ban nom yot lat ban tep gol